Julian Alvarez udai Messi baar ong kinong Christian jongkari Argentina bat jongka klub Atletico Madrid. Nga priang subhaya phi kiper lok bat kiper ajar ki baju Christian bat ki baju sungutunat ban sengap ya ki kubor sport ha kaneka channel kumba phi tip ba ka jenglekai ha ka La Liga ha padang ka Atletico Madrid persya ya ka Real Madrid ka jenglekai ha padang kine ki kinhun ka Atletico Madrid kalayo ban khur ya kanam job da ka ba penlimno ya ka Real Madrid dasan la argol bat ha kaneka jenglekai Julian Alvarez ulapen ketang sisa ya kinong Christian jong ka Real Madrid ha kaneka lekai ulayo bantep hadu argul kawai ka penalti ha ka minit kebasan puai badda ka free kick ha ka minit keban riu polai Hendrai hadin balakut no kene ka lekai Julian Alvarez ula sakli haki media ba kumno phile ban kulalong kum u player u bapiang ba ban simbat ban shot ya ka free kick Hendrai Julian Alvarez ula jubab dailing ba Lionel Messi bat ha ka por bangi juele kailang ha ka national team barabor ngacupelit por ban pej ba kumno Lionel Messi ule kumta ngaru nga persyang ya kane bat ngajupedru ya video jong Lionel Messi man kapor nga persyang ha training ground bat menta hangne bat ka klub Atletico Madrid ha kamit ya khen poin ha ka jelekai ka La Liga ka Atletico Madrid kladon khat ar poin te tangkat ne porlok kublai sibun